Hadin kumba nyo benai tam AA lalap ye kamet kabasa satang kileng coach ing kabala suba bakade kamet jong wei urang ba bala tip kerteng kum uba ebi nong shli bala syarong no haka jong kawa yosir riboy district hadin bala hap na lor ka jingking jong katai kawa katba udang shongkai bala ki paralok ki jong u kaba gani ka jingja kadai ka bala jah ka arpnyo tarik unaitung arhajar arposan lai thu bai ki lung khot ing jong ti rangba lalam de ki nong khwai do kha katba ki dang her ki benta ba kham sharum jong ka te ka phutwa haga janmir jong ka ar phlai tarik rampang ar hajar ar pun rew kendit kensan ki lalap ki ti ki ing brew haga wei ka kro bomdan shu ka ba jangai kumba shi kilometer tam ai na ka jingking nyosir namar ka te ka kro haki ayom liur kadam katba haka portlang pan kamkot ka hadu ki benta jong ka te ka kro kumta kalong ka barangat bat ka baterkhong kumta na kaliang kite ki nong khwai kilale ban ai jingtep marmar ki bors nong jong ka tasor maud khar hadin bikila subajur bala bande kilung khotch ing jong ka met uba ebi nong shli ubla jar ngai menshwa haka jingsha rong no haka hadin ka tu ka nepor ki bor ka ain kilapoi haka te ka jaka ban penlongi ka jing token hne ka stem ka arp sautrik rampang ar hajar apun rew harangkat ki bahaying jong ba ebi nong shli ki blasan ran lang ka kurim jong kabalala ban pentikna bagi te ki lung coach ing ki dei jong uba ebi nong shli dei lengba na ki jain phong ki badang sakut ha ki lung coach ing jong kabala itho daga kurim jong ka kong sibilia mukim habakran skila pathai khubor nakaliang ki bor pulit kila penkit no ekamet kabasa sa tangkish ing jong te rangba sha civil hospital ban le ka badon kam kat kum ki kendon ain ilok jangai kateng ebi nong shli sa tasor nok kha nanda bai mi dai yeng mi da ka at nyau tarik benai ba nyau imi porstem te ikleban jing shu te hadin riu lai pandai minit te ngayo ku bor na cipras dang namar kini ki perlok jong ki tem phon dai rak rasanga ki phon bersaki beriu kita dan hasnang te ki ai jing tip yanga hadin kata ngala kol ki te ki ong bau la hap din ngatapan ndang ala yo jing tip kabati kena be laham dengan kolnya rang ba senang tengila poya kene ka jaka tengi poya kene ka jaka ro muslim hina marba ndriu la kondai minit ngadang jo banyak keren bat i te haduna ngila poyang ne te kating don jong i na duk pas dang hi na duk kamit sajan ipun i paralok jong i ang ba wan kai sene te akatu kamit badan lang mga ri ang la sai simple kanam lang ra tadin pastapat kipun dia ngam don su ayeng te ilami kinayeng te ngayo jing kajing tipat ngayo na ki paralok kinasna lagi beriu nasna kini ki paralok jong uro islap ajeng tip daira kira sanga kipun ki beriu badan haslang te kita ki beriu pat kipun pat sanga ki balap ya kata kasing sini sawaro de ki beriu ki banasnang hi te kipun yanga ki ong yo tip kadai na kamdai te ngalat palit api palit peji tai para ilo ang bala dai sisai ko umbreu tang ba timpala kan bantit ndala sai stem tengila agi nila ajing tip sikipulin tendala wan kipulit kan nila yo ban peji kata kasing tendangi peji kan ni kasing itu ya kajan kijan kidai kijong ulok jongah gitu kijan adun dalam dek ya kan dikakam ya kan ya kata met basa jeng i la jeng tigi pulin hadu mentang yang apenya ipon lagi pulit kalong kuno